Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. U Sordar ka shnong Mawryngkneng u Bah Peter J Lawai u la pynrem jur ïa ka sorkar hadien ka jingpynbthei stun grenade da ki pulit ban pynpra ïa ki nongñiah trok kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kiba pynlong ïa ka jingïakhih hapoh ka shnong Mawryngkneng. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 6 tarik u Naiwieng 2025 ha Mawryngkneng, u Bah Lawai u la ong lada ki bor pulit ki dang bteng ban pyni da ka bor, ka dorbar shnong ka banse ban shim da ka rai kaba tyngeh ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong. U la kynthoh shuh shuh da kaba ong ba ka jingpyni bor jong ki pulit ka long tang ban pynhun ïano re ïano kat haduh ba ka tnat pulit kam kheiñ kor shuh wat da ka iktiar jong ka dorbar shnong. Na ka bynta ban pynbor ki cement factory ban ai ki jingdawa ka jong ki. Te na ka liang hi jong ka shnong naduh mynnin ki la kren shai ba ngi kyrshan ïa ka jingïaleh jong ka MCTODA. Namar ki don ki nongrim ba khlaiñ ba ki dawa na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki ba kin ïoh da ka hok bylla, ka hok ka kit ka bah hapoh ka ri la jong. Te kaba jia mynnin, kaba jia mynta hi na ka liang jong ngi sngewbha ong kane dei ka jingpyni bor kaba la palat liang, ki bor pulit, ki bor synshar sorkar ban thombor, ban buh roit ïa ka hok jong ki nongbylla, ki barit ki baria, bad ban pyntieng pynsmit ïa ki nongshong shnong. Te na ka liang jong ngi ka shnong haba dei ba kine ki jingleh donbor jong ki pulit, ki bor synshar jong ka jylla Meghalaya, ngi sngewbha ban pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ki. Bad lada ki dang bteng shibit ne lashai, ngi lah ban ong ba na ka liang ka dorbar shnong ka banse ban shim ïa ki rai ba tyngeh syndon da ka dorbar shnong, da u paidbah ban mih ha kane ka jaka ban khun pyrshah bad kine ki bor synshar kiba sdang pyni bor bad thombor ka hok jong u paidbah. Namar ka jingleh jong ki ka long kaba kim kheiñ bor shuh ïa ka bor ka iktiar jong ka dorbar shnong, kim kheiñ shuh ïa ngi ka bor jong ki rangbah shnong. Hynrei ki shu wan rung shu wan mih khlem da ïoh jingbit na ka shnong. Hynrei ngi i ba man ka por ba kano kano ka jingpyntip hapoh shnong, ki bor sorkar ki ju wan ban kynduh ïa ki rangbah shnong ban pan jingbit ïa kano kano ka kam kiba thung ban leh hapoh shnong pathaw. Hynrei kaba lyngngoh ïa kane ka bynta pat mynta ka long tang na ka daw ba hap ban pynhun ïano re ïano sha lyndet ka jong ki, ka mut mynta kim kheiñ kor shuh ïa ka bor ka dorbar shnong, ïa ka bor ka iktiar jong ki, ïa ki rangbah shnong. Te kane ka jingleh jong ki ka long ym tang ïa nga shimet, hynrei mynta ka la rung ha man ka ïing ki nongshong shnong, ki la don ka jingdom ka jingbitar. Te nga sngewbha ban ong ba sangeh shisyndon bor sorkar bor pulit kane jingpyni bor namar ïoh ka thma nangne kan sdang, ïoh kan klang baroh kawei ka ri jaitbynriew. Kata dei kawei kaba nga tieng. Te lada phi kwah ba ka jylla Meghalaya kan long kaba shong suk shong saiñ, ai noh ka jingdawa kine ki trai trok mynta marmar, khnang ba shong suk shong saiñ hapoh ka jylla bad ka shnong ka thaw baroh kawei kan wan. Kata ka dei ka khubor kaba shai na ka liang jong ngi, sngewbha ban ong ha kane ka por. Kumba long mynne ba ki mih ki longkmie hato ki phah, la phah da ki dorbar shnong ne ki mih da ka jingsngewkhia na ka shnong? Namar na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngim pat ai kano kano ka instruction ban ïa mih paidbah. Hynrei ngi shu ong long kiba la khreh ba ha kano ka por phi long ki nongïarap. Hynrei mynta ba bun ki nongshong shnong ki la kwah hi ban mih noh sha kane ka jaka, hynrei ngi dang ap ïa ka por. Da ki pulit ka bor sorkar ka dang pyni bor, lehse ka lah ban jia ha kano ka sngi, ha kano ka por ba ngi pynmih paidbah, paidbah ban ïakhun pyrshah bad ki. Namar kane dei ka jingïakhun kaba khadduh, lehse ngi lah ban ong na ka bynta kane ka jingïakhih jong ka jaitbynriew kaba kine ki nongbylla sngi jong ngi. Lada ngi rem mynta, lada ngi compromise mynta, ngan ong tharai kam don jingmut shuh ino ino ban ïakhih ne shakhmat ban dawa ïa ka hok hapoh kane ka Bri Hynñiewtrep. Te lada ngi jop mynta, lehse ka dang don jingmut ne shakhmat ban ïakhih ino ki issue kiba dei bad ki dawa jong ka Bri Hynñiewtrep. Te kum nongïalam shnong phi aïu haba ïadei bad kane ka jingkhih, hato ka dei ka jingpyneh jong ki trai trok ne ka jingpyneh jong ka sorkar ne ka jingpyneh jong ka company? Ka i haba dei bad kane ka bynta ka dei ka jingpyneh, ka jingdon bynta lang jong ka sorkar bad company. Na ka bynta ban pyneh, ban pyni bor ïa kine ki nongñiah trok. Namar ngi sngewthuh ba kane ka jingmyntoi kan leit sha ki katto katne ngut. Da ki pyntreikam ïa kane ka jingdawa jong ki nongñiah trok ne ki trai trok, kan i ba ka jingmyntoi ka long sha u paidbah ba bun. Ka jingmyntoi ka long ki trai trok, ki driver trok, ka jingmyntoi ki nongbuh dukan kiba don hapoh ki National Highway. Namar ba ka kali ka lah ban leit, ki trai ri ki trai muluk jong ngi. Te lada kane kin treikam ka mut ban ïoh nong dei jong u hajar ngut. Hynrei lada kim lah ban pyntreikam ïa kane pat ka long ka jingïoh nong tang kito katto katne ngut. Te ka daw ki sngewthuh ba ki ïaleh katba lah hi mynta ban pynurlong ïa kane ka kam. Namar ki sngewthuh ba lada urlong kane ka kam ka jingïoh nong kan long ki trai trok, ki driver trok. Ma ngi kiba dei hapoh National Highway kiba don ki dukan sha, ki dukan ja bad kumta ter ter. Hato phi i kumno? Come on, Barbie, let's go party.